Kajong kiwe ngitra. Kendau la jong ni ai penne. Kendau la jong ni ai penne. Kajong kiwe ngitra. Kajong kiwe ngitra. Kendau la jong ni ai penne. Kendau la jong ni ai penne. Salat dapang. Samari. Salat dapang. Samari. Salat dapang. Samari. En slam. Lapangau. En slam. Lapangau. En slam. Lapangau. En slam. Lapangau. Kajong kiwe ngitra. Kajong kiwe ngitra. Kendau la jong ni ai penne. Kendau la jong ni ai penne. Kajong kiwe ngitra. Kajong kiwe ngitra. Kendau la jong ni ai penne. Kendau la jong ni ai. Salat dapang. Samari. Salat dapang. Samari. Kasang Henyautrap Achik National Movement HANM haga arpasan trik benai Jun ada cara pesan kalai hier ban ai ke jingkershan ne kinong songsinong kasinong lapangap kibala sya penwit penthut na kapor sa kapor haki beriu karbi layo iro haga ne kesngi ya ke jingsha le bori ki jaka ki puta jong ki beriu penar haki karbi kini ki beriu karbi kila kini da kabor ki jaka badai jong ki penar naga bathung shibun kitan riding hagi jaka bahap apok kasinong lapangap kinong ilam jong kaseng HANM kila ong ba kinong song sinong kila sya penting pensmik na kabaki haban siu khajna sya kini gimbriu karbi bat kila ong ro baladangi don ya ka khandeu ko siap kamut ngi don ya lakari henrai ladangi do no ya ka khandeu ko siap kamut bangila do no ya lakari deina kata kadau ngi hab ban ya da ya lakari kenang baki pateng ki bansawan hadin kinamat yakini ki jok ki jinge Ki rang pak snong jong la pangap kila phun sengi ka seng HNM da kerpat bani rap lem liang jungi kum ka seng da ka jing kitli ni wan hang ne ban yada ya khandau ka siap ban yada ya uput usam jong kari bat ka jaj reu bat ngilaken da basai menne hang ne hungto madan ba ya ka jong kiwe ngim tre re ya khandau ka siap jong la jong ngin yai penne bat nakaliang jong ka seng HNM katkum ka komplain ka bangyo na kirang ba snong kalong ba ki KSA ki bala le clash ba plat ki bala le yakne kamban kenturpot bat ki le ro i kam tu kam thim kum ba ya thu rong ba snong kinaliang jong ka seng HNM ka bo ine ka jing maham sya kane ki seng karbi this is our land stop encroachment return to Assam leave our people in peace kata kadai ka jing maham jong ka HNM ya ka Assam but khamtam ya ka KSA kumbang yo complain but Lapalang is our protected under Meghalaya not Assam we protest again Assam encroachment Lapalang is our land. Lapalang is our land. Leave our Lapangap is our land. Leave our territory. Let us live in peace. But kum kaseng ka bajuyeng hanong rim nadu la suit la shor ya ka. Ba ka thong ka bakmat kalong banyada ya ka khandau ka siap. Namar haga hakitis nam jong kaseng HNM ngiladon po donot ba ka khandau kamut kadai kari habangi duno khandau kamut ladu ikari namar kata mene men step ki dikhat narilum jantia bat na kasi isi ngelawan dari pangut hengne ban jenrat napang ban yangdeng ye gitu ki ying bakisna ki breuna Assam khamtan karbi ti kane kadai ka jing maham ye ka sarkar Assam bako sarkar Assam wat dia lek kai ya ki samla jong ke jaj benreu wat pen bitar ya ki samla jong kari wat pen bitar ya ki usnong jong kala pangap pek kilong kimi kilong kepa kirang ba snong ki im janjar hal ka jong kari ki im janjar hal ka jong ka khanda ku siap ki im seir hal ka jong kabri halajong kamulok kini ki bro ki day namar baka sorkar Meghalaya jungi kasim sting nadu ki performance 1972 ngilayo ala jong kajala Henry hadu mentangim padon yo usam bakura pila juyo i baka seng omday baka one hotspot
Wat hadal hero kelakren haga MHA. Ba ka sarkar India ngijuang berbor sudah India tapi keng ba ka lapangap tapi keng ba ka jalame kaya ka hapo yung kami India soba penbait no ipusam. Wat penjinjar ya kinong snong. Wat pendu tiad udam ya kilong kami. Wat pendu tiad udam ya kirang basnong. Wat pendu tiad udam ya ki parok ki prasnam ni ki badon hagane ka ri ka ikjungi. Ang ne sikmat kanang yai bantrei banyada ya kindaw siap jong parok prasnam. Kadang her kemensim, kadang don kemensim ba kane bamuan mentaro kedai tang kajing sedang herai nang nai sikmat ro nginang dor rengkat bat kirang basnong bat kinung snong bat ki parari ki parok ki pasnam jungi ki bron hak keleng jong kebriu trap don kamtam gidon hak khan bodar ki be kendu jing nakapor sikapor namar ngimla ban len om dai tang ne hala pangap om dai tang ne blok won ba kajak bendu jungi kai kendu jing hala ka jong ka kendau ka siap halang pi ru ye kendo hamukro ru ye kendo hablok tu ru ye kendo te henrai ka HNM ka kenda basai se ka sarkar Asam ba wat jumelin su nang nai sikmat ban kentor yo putusam jong keri berkita jureu reka HNM kanom song thaj kan yeng baik ban yada ya putusam ya kendau siap ya ki bri ya ki ka kendau jong keri berkecaj penreo. Diak nagaliang jong akong presiden jong ka HNM Jaintia Zone ni dap daga jing sausi kaba adu kata-kata hakaba menin ngiyok bor ba kajing sya late ben kajing sya ban ben jong paj ba jong ka bri new trap jong i apo kane ka sunong la pangap ba menin menmiet menin mensingi i rang ba sunong jong kane ka sunong i phone i presiden rang ba jong i ba i pentip ba kane ka sarkar Assam kala tur sya uput usam jong ka sunong ka thao ka jong ngi saka sunong ka thao ka jong ka ne ka thain ka jong i Tagumta nakaliang i presiden rang ba jong i la ai jing tip sya borok i member jong ka seng i badan hakaleng bri new trap kumta menem step ngiyawan daki spangut ki member ki yawan sakane bansaki yakane jingle jong ka Assam harangkat ki nong snong jong ka snong la pangap dakat jing bitar jong ki nong snong bat katokan ni ki member jong ki sing baper kum ka KSU JSM bat ki bagi sing daga baburom yawan bat ya penpera bat ya thang ya ayu ya katoka jaka ka ba ki Assam ki labu ya katoka ka ying ka jong ki kumta ngikarpa nagaliang ka sarkar ban le ay halor kane namar ba ibrio jong i kin songs ir kane ka thain ya kane ka jaka ka ba ki Assam ki thung ya ki ding ki jong ki ba kine ki pajba nong song kila put bat kila temprai kine ki ding ka ba kane ka jaka kadang hap po put usam jong ka sunong la pangap but man syam snem ki pajba jong kane ka sunong kila thung ya ki ding ha kane ka hapo kane put usam jong ka sunong kine ki Assam ki wan put ya ki ding bat kila penting pensmi ya ki nong sunong ki jong i takumta ngikarpat ya ka sarkar bat kumju ka khubor kan tharai Chief Minister badan program jongi unyo sengaw ya kane makin penbet no kloy ya put usam khnang ba ki nong song jong kane ka thain ka jongi kin long ki ba song sok chong sain